Kajing kublai I jepi baro hagani kapor kibasngap ia kani ka khubor na ka ktin jau blai baga khubor ban kren ban ta kalong Aiu U Blei U le shwa bo un pynjot. U blei u batau ia ka beneng bad ia ka khandeu bad ia ki aka baro u penlong. Ulong u badan bortam u baklan bortam ulong sovereign u syong haka ket usensyar bad ngimla ban bu jingkali persya ia u haba ule ia kanu ke jingle jong u namar ulong halor ki aka baro bat kumta kat kumba umon usngo bahi ule aka baro. Henry watla ulong u badan bortam u bahalor tam u blei ulong ru u bajemnut u batut ban bitar u bakloi ban mabe. Ben ban watla u yaisha bat ubriu umla pat ban yaisha bat kapop ne kejing baman. Kejing bitar bat kejing penher put u blei bunsin kalong bej persya ya kapop bat kejing baman. Kumta la da ubriu u yaile ya kapop bat ken ria no na kapop un hap lang hakata kejing bitar bat kejing penher keput jong u blei persya ya kapop. Ka polisi trekam jong u blei kam dei ka bathurmur ne ka balai kulmar. U blei u trekam katkum ki principal lani ki nongrim ki ba ulabu umla ban yai laj haka no kanu ke jing trekam jong u na ki nongrim lani ki principal ki ba ulabu. U blei badan bor shwa bo un pynjot ne bishar ya unono ubriu ne ya kanu ke shnong ne kari ne ke jaj ben riu kabala le baman persya u blei. U blei ujule lightly ki aka ki badon kam. Kabaningkong blei u ai shwa ye gejing maham. Kabaar blei u ai kapor ban kala kabamut. Kabalai u blei u pen I ye kalat u ai ye kalat ban pai syau. Kanuksa ngiu I hakapor ke jong unowa u khun ben riu ulale baman palat. Ka Bible ka ong na ka kitab Genesis kalanong ka ba nriu kat khot ka ba khat way hadu khat lai la yathu ba ka perthei kalap ut plak ki lenti ki jong ubriu ula pan ut plak ila ki jong ki lenti bat ila ka jong ka jing im ula le baman palat ula le popper sha yo blei kad hadu ba ka ta ki jing baman ka bo briu la le ha perthei kala ki soj ha khmat ublei bat ublei umla syashu. Henry shwa ba ublei un bishar ya kata kapop bat ya ubriu ubasno ha kata kapop ublei uai shwa ya gejing maham laing ba unowa bat ublei uai por haru chispa ar posnem shwa ba un pynjot ya ka perthei barok away chispa ar posnem gari kapor ka bakalut ya ubriu ba un yo ban pen kre ya lade ba un kala ba mot ba un pai sha ublei bat ha kata kapor ublei utau ru kalat ba ubriu un yo laj im ba kata ka long da ka ba ong yo noa ba un shnai ka yingling ba uno uba yo sngawi ka jimaham uba kloi ban wan ban pai sha ublei hakapor ba ublei ulabu unyo rung hapo ka yingling bat ba unyo laj im Henry priu ulai le persya yo blei sngap ya ka jing maham kala ka bamot unyo ben ya ka por ba blei la ai bat ru ukan ta ya ka lat ka ba blei la ai tre ban rung ha ka yingling kum ta ka jing pynjot kala wanjia ha ka perthei barok away baka kitab Genesis kalnong ka nyau kat khot ka ba arpolai ka ong bala pynjot lut thiau ya ki aka barok ki badan ha ka perthei ya ubriu barok ya ki kenja bering penhiar mensim ya ki sim ya ki mrat ya ki aka barok ki ba im ha ka perthei la pendu pendam sendan la penjot thiau ya ki kani ka yathu shai ba ublei shim lale turmur haka jing tray kam jong u haka bakum kani kapor ka jong unawa haka ba shiwaban penjot ya ka perthei bat yu briu namar ka jing baman jong ka perthei bat ukun ben riu
U Blei ula ai shwa ke jing maham ula ai ka por ban kalaba mot bat ula thawi kalat Aiu Briu bo un pai shu Henry U Briu tre kumta U Blei rit bar salia ban panjat kumba ong u apostol Petrus haga shiti ka baar jong u kalenong ka baar ka khot ka pasan apostol Petrus u yathu ba U Blei shemrit ya ka pateng jong Noah pat U Blei panjat lut yaki namar ba ki kentat ya kata ka lat ka jing maham ba ya ka por ba U Blei ula ai ka Bible ka yathu ru ha ka por ba ulat udan ha Sodom Gomora arngut ki angel ki la wan shu kila ai ka jing maham ya ulat ba ki ong U Blei ula pha yengi bangin panjat no ya kani kanong ba namar ki jing bomman jongka kala kiu soi hakmat U Blei kala dap hakmat U Blei bar U Blei un panjat no kumta kila ai ki jing maham ya ulat pakila aya kalangat ki ongkolat lada dang don manu na ki bahi ngasem jome laki long ki pesakurim ki khun chenrang ki khun kan thai lene manu ki ba don jingre ba jan bat me maham yaki ong yaki kin mi no na kani kan nong ba namar ke jing panjat kan sawan chen kumta la ai por ya ulat ba un maham Henry ha ba ula maham ki pesakurim jong u ki rhi kilai bamsut nyau haki kadi ka kambiria haba ulot uyalap umaham bagi ban mi na Sodom Gomora namar on penjot ika Sodom Gomora kumta haba ka por kalakut Blei ula le ila ka jongka kam ula penjot thiau ika Sodom Gomora da ka bau penhap slap da u kendok pada ka ding na peneng bad ka Sodom Gomora kala bathei ha kata ka jing bathei jongka ding kumba bathei u bol kanu kala jot thiau kala kalat pe kata kadai ka kam ka bo Blei ule ke jing bishar ke jong Blei persha ke jing baman ha Sodom Gomora bat kumta ki Briu kila yaplut kila kalat pe pen banu Blei shwa ban penjot ya kan yakini ki nongba Sodom Gomora Blei u ai ke jing maham Blei u thau kalat Blei u ai ka por ki Briu bakin kala ka bamot Henry haba kim le kumta kim shim ya ka kabu bo Blei ula ai Blei rit wadi ki sakurim jong ulot ro Briu Blei Henry kipat haba kim sut nyau Blei rit ban penjot lem ya ki ru wat ki Briu ki baman jaga Sodom Gomora la tu ha ka kitab u Jonah kal nong ka balait khot basau ber ka pesan ba Blei ula ai por ya kan Ninebe kan Ninebe kala long kan nong ba ka bahe ka ba pun Briu bat kan nong ba ka ba krau rei kan nong ba ka ba le baman hadu kata ijile baman jong ka Ninebe kala pen pitar ya Blei bat Blei wala rai ban penjot no ya kan Ninebe bat ki ba syong haka nadu usim hadu kimrau Henry shwa ba un le ya kata Blei ula pha ya Jonah ba unong yalap unong maham kajing maham kala lek laisngi lenti u Jonah ula yat kaleng ka Ninebe man maham basa sau posngi Blei penjot no ya ka Ninebe bat kumta ka Ninebe nadu usim ubakrau hadu umrau ki kala ka bamot ki phai show Blei ki shim ya ka kabu ki ngap i ka jing maham hapo ka sau posngi kim up ba ka sau posngi kan kut hapo ka sau posngi ki phai show Blei ki kala bamot kumta ki like na ka jing penjot jo Blei kani kadai kar jing trei kam jo Blei haka polisi trei kam jo Blei ka bangyo i haka ktien jo Blei dei na kata kadao kalong ka jing hikai yangi ki bi osngau hakani ka khalimat ba Blei unam le turmur lane Blei unam penjat kulmar lane Blei unam nyau shileng khamat yano shiwa ba un penjat unam ban se ban penjat namar ke jing baman bat ba umla ban sha ya ka pop ba ke jing baman wahab ban penjat ya ka prathai wahab ban penjat ya ka jaj ban riu ya ka ri ka bale baman
ban ban la ki briu ki pai show blei ki kala ka bomot ki shimye ka kabu ki priang ka jimaham ki ni laj im bat kin laj na ka jing pynjot ka bashir khai ka bible ka yathu shai ba ka perthai ka wi sngi kan sa kum ka thing ka jing bisharu blei ka jing bitaru blei kan longi ka perthai ka bala le paman na kata ka daw ka dei yang iru bangin perkhat yakal por ngin perkhat yala ka jing im yala ka lenti bala da don kanu ka jing baman ha ka jing im jongi ngin bread no ngin kan rian ta ka jing baman khanang bangin om hap ha ka ju ka jing pan shitam ka bo blei un pan shitam bar un pynjot persyai ka pop ar ka jing baman bat ki bale yaka kumta ngi sngongu yo blei ba u blei ude u blei walau longu ba kraw tamu badan bortam henre longu ba jemnut ba tut ban bitar uba map bat u blei uba ap ar wiya shaslam ladengi pai shu ladengi kala ka bamot kamper hadukat no ngila le baman hadukat no ngila jot hadukat no ngila le popersha yo blei rei ladengi pai shu kat bakapor kadang don ngis ngap ye jing maham ka ktien jong u ngi kala ka bamot kadang don kalat banyo laj im kumbau noa bat kalok bat ki khun bat ki persakurim jong u kis ngap ya ka ktien u blei ya ka jing maham jau blei ki rung syapok ka yingling shwa kata ka bakut ka blei labu ka por ki kongu bat ki laj im ai ba manga mapi mangi bat ka ying jongi ngin long kum ka long ying jong noa ka babaro ngin laj im ha ka sngi ka bakut nginom yap lang nginom ngam jelop lang nginom jot ringkat ba kita ki bale baman bat ki bale pop persya yo blei ki bam kala bamot ki bam priang ke jing maham bat ki ba pensep ka kabu ka blei la ai ki ha ka perthai to blei ni rap yengi bangin pelaj im yala de ngin pelaj im yala ka ying ngin pelaj im ru ya ki waipat ki babun ki baron saudong jongi ngin lej ban maham bat ngin lej ban yathu ngin kedau ya ka lenti kumno ba ki nyo laj im na kata ka jing pynjot ka bashir khai ka blei un sa pynjot ya ka perthai baro ka wei ta ka ding bat dau kandok ong ka ktien ka jo blei un ker khu yangi ha ka ni ka por anduai hagani ka khlip mat naga banta jongpi play bo pa jungi ba hapneng haga karteng jisu bana nasaret troila da don manu hagani ka por ablay jonga kiba ka jingim jongki kimpat kala ka bamot kimpat pai shami try ka don ka jing baham na ka ktien jome bat ka baong no ban khot karpat ka tengu try on pen im yu ngaduai ablay bagi to ko try ablay jonga kibam pat shimla kala bamot kibam pat shimla pai shami to kin pai shami kin kala bamot bat ai ba ka jing pen im kan long ya ki bat ka ying ka sem ka jongki ko try kerkhu ya ki ablay jonga ai ka boram ba ka jingu shami ha ka ni ka por ha kerteng jisu bana nasaret ngaduai kini baro amen doblay un kerkhu yipi